Ha kaba nyngkong eh, nga mah khlem da pynpaw ka jingsngew ïa U Blei na ka bynta ka jingda ka jingker ka jong u, ka jingïalam ka lynti ka jong u ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Naduh ba ngi sdang ïa ka ha ka 19 tarik jong u bnai ba 11 jong u snem 2021. Bad haduh kane ka khyllipmat jong kane ka por kaba mynta, ki paidbah ba ïeit ki i ïa ngi kumne kum ngi long, i ïa u President Rangbah jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ki don hangne ki rangbah jong ka party, ki don ïa kit ïa bah ka kam ka jong ka party, i Bah Prosper Ryntathiang, i Bah Marbud, i Bah Shuai, ka jingkren ka jong i kane ka por. Bad ma nga ruh nga long kumne kum nga long. Ïa ka mlei da ka bor ka jong U Blei ngan ong ïa phi, ngan ym lah ban ïeng, ngan ym lah ban long kumne kum ngi long. I rangbah ïoh pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por. Khublei shibun ïa ki kyntien pdiang ki jong phi. Ha kane ka por ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngew ïa phi ki paidbah kiba wan ha kane ka por ïa ka ban sngap ïa ki nongrim jong ka Voice of the People Party, ka jingpynshai ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka party. Kaba ngi ju ong naduh ba ngi sdang ïa kane ka party. Kam dei ka party kaba ïa wan tang ban, ba ka dei ka kamram ka jong U Blei, kaba U Blei u la thaw kyrpang ïa ka ban synshar ban peit ban khmih ruh ïa kiwei pat ki jingpynlong ki jong U Blei. Haba ngi peit ngi khmih ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ha kane ka por u snem 2020, ha kaba i Bah Ardent, i paralok i jong nga, i Blei khot ïa nga naduh u snem 2010 jingshisha ïa ka ban ïa don bynta bad kata ka politics kaba i la kren naduh u snem 2010. Ka politics kaba i kren ka long ka politics kaba katkum ka saiñdur ka jong U Blei. Ka politics kaba ym don ha ka ka jingbamsap. Ka politics kaba don ha ka ka jingkitkhlieh. Ka politics kaba don ha ka ïa kata ka jingkitkhlieh kumno ban wanrah ïa kata ka roi ka kiew. Ka politics kaba ym don kano kano ka jingñiewshñiang khmat. Ka politics kaba ha ka ka ban ïeng ïa ka ban ïada ïa ka hok long trai la ka long ka khyndew ka shyiap, khaïi pateng, ka trei ka ktah bad kumta ter ter. 2010 i Bah Ardent la khot ïa nga. Hynrei nga ong ïa i Bah Ardent, Bah Ardent, phi ïaid ïa tu ka lynti kum uta u nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ma nga kum u nongïalam pynliem ïa nga. Nga ong ïa i Bah Ardent, Bah Ardent, phi ïaid tu ka lynti, nga ngan ïaid ïa kane ka lynti. Hynrei kiei kiei ki don ka por ïa kiei kiei baroh. Bad dei u snem 2020, shuwa ba kane ka jylla jong ngi kan rakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka. Ka jingdap ka Jubilee ksiar ban ïaleh kmen, ban ïaleh sngewbha na ka bynta ka jingjam ïa ka jingman jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Haba ngi phai sha kane ka jing, ïa kane ka jingkyrkhu pat ka jong U Blei ïa kane ka jylla jong ngi, ngi buh ïa ka jingkylli. Kaei kaba U Blei u la ai ha kane ka jylla jong ngi? Ngi don ka khyndew kaba sboh, ngi don ki mar hapoh khyndew kiba rem dor bad kiba kordor haduh katta katta. Kiba wat ka sorkar India ka khmat jong ka ka long beit kriaw tang sha kine ki mar kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Haduh mynta ko ki paidbah, sorkar India ka peit kmang tang kumno ban ïoh kynti lane ban ïoh ha ka kti la jong ïa kine ki mar kiba kordor ha kane ka jylla jong ngi, khamtam kumno une u mar u uranium. Ngi peit ïa ka jingitynnad jong ka mariang sawdong sawkun, kaba pyngngad, phai sha ki lum ki wah ki dieng ki siej, ki wah kiba khuid phrit phrit.